Hakisawayom ka ayom ka bakam sutanatam, kadai ka ayom senrai. Syed ruem, kriat ruem, rang ruem, selap ruem. Kamariang ka kuj ka itnat, pila ban yu i syadu syajengay ba, klem ka jengdum lo, syai kedar-kedar, kuj pelir-pelir. Badai hakani ka ayom, ki brio ki kamsu tenat ban lek kwai do ka, ban lek tong do, syakiwa dut, bat kiwa ki bakam he. Ngiu i hakani ka jaka kat nu ka long ka ba itanat, ki lum i ka masyurap, ki jerngam, ki itanat. Ladangin pai syakamuan lani syakadiang. Lada syakmat lani syadin. Dap tangga jeng itnat. Kalir bateman kababe hir-hir. Kapen su sing ya ka jeng iubi jong kamariang. Kam tam haki tain nong kendong. Ngidang yu isisya ya kata ka jeng itnat. Bat ka jing kring jong kamariang. Ki wa, ki ki skur clear. Ki ksat, ki sawajam hakani ka ayom. Bat ka jing tu jong ka Ka wanra ya ka sur. Ka basngu tenat, bat ka basngu tiang. Henry tanggawai ka basngu siye kalong. Wat ladang yu ikat kani ka wa. Kajing kuat, kajing sungur. Bat kumjuru kawa kabala kamhe. Hakipur mensyua menbangi dangrit. Ngidang yu i ya kido kum kido ka. Kido tli kishalanai. Kishemprong bat kitam. Henry ladangin pejmenta. Ngim yu i syu. Hakani kawa. Kum tada ka baburom, ngasngaw ban karpat ban kentu, ya ki snong kithaw, bat ki try khandaw try muluk, bangin tengkai ya ki doom, dagaban khangno, ya ka jing penyap pathar ya ki kenja doom. Khnang basay sisian siwat, ngin yo ibiang ya ka jingbun jong ki do ka. Kido tli, kido tham, ki simprong, ki shalanai, bat sibun ki jajdo ki ba im haum. Kani kadai, kawa jerhap, ngitenat si kadai ya ka jingkut, bat ka jing sungur jong kani kawa. Ki kena samla bat temen, ki jusu tenat ban wan sum wan saj. Bat banwan jengi, hakani kawa kabahe kabadon, hajan kasnong rang blang. Next.